Play Pibaro, Ipinang Subhai Pija Pijit Kami, Baki Kubor. Ka Confederation of Ribhoi People CORP lingba uba shining genta finance secretary ka CORP sengkmi minta kan riu terekela lingkot arhajar arfuar ulapan pau bakaseng ka ay ka jingkersan ka bapura halor kamat jingyaki dakinong try katnat ka kwat ka kya Kibadan hapo kakenhun Emergency Management and Research Institute EMRI kibalaha banmi madan namar bakilasha leben palat haka sorkar jela. Kum ka Confederation of Ribhoi People Central Zone ngidap daga jing songkya bagi shibun kijinga habide berka 108 nakliang jungi ka Confederation of Ribhoi People ka ai ya ka jing kersan ka bapura ya ka jing strike jong kinokre jong emri EMRI 108 ya ka jing humyo jong ki ya ka jing dawa jong kitai kinong tray kibum selia wat ya ka jing wat ya jing yap ya lederu hapreng ka klam kitrai sistem banyarap ya ki pejba ka jela hendrai ka sarkar balai kam simkya halor baydai bat ka jingmat jingya jong kinai ki sarkar jingmat jingya jong kinai ki noktrai ka sarkar ayu kum kane ka basus ngoba ban penlong tang de jing lek man demasa ngi ha ko porba naga banta jungki ke jing enjoy jungki kum balaja ha polo katu ki peba abidai baka shri blossom henrai haba ki punut ga ya kata ka jingdon jingam jong ka sarkar henrai habidai bat ki nongtrai ki jing dawa kimat jing dawa jong kini ki 108 ki bepet ya ki nongpang nong sistem Bedai apa ka jela Meghalaya yang berkawai kamtam ha rekasi jungi ya shibun ngi ba ka hunzurit ka la menyerap ya ki nongpang sistem ndai ki bum selia shu wat ban IT ya ka jingam naderu ndai babalai pat ngimo nakane ka government babalai hadu mentar bapli tang ban penbiang ya ketulap jungki ban penkiu ya ketulap jungki ru ki kimla ladangi phai kawai ngin subuh jingkli ya ka sarkar ladaki he jong sarkar kintrai kumba kitrai ya kaun kitrai pon zurit thai naklen jugi kumun habedai berka tulap kubum yahap pim da halar ka larangi pet hakim marbam ka sarkar kadang penkiu dor set kulai rai haba ya phaipat saki jing ai ya kini ki batrai kum kini ki jing ai kini kun zurit ni ba kadang sya kadang ka jing duna teng wat pendap lagi ka sam jing kiru kinamla pendap pembiang shu ni kitu ya ka sarkar ba da kumno ru kadai ban sngap ya ki egi mat jing dawa jong ka ulzroye ba la kumno ru naklen jing ka seng inya tren kat berkawan zroye hakano no por ngi nam kunranden interbel shikmat mutailang berka 108